Come walk in this place, oh God, once again, Lord Jesus. Oh, once again, Lord, we pray, Lord. Oh, ngitrang tang yame, Jesus. Oh, ngimane, you back here, tamaplay. Tungin ralik sur ki jongin nagpugin chumani you. Ngimane you. Oh, one can try. Oh, we don't come yummy. Oh, we run and try like ilama kaching ya rock and try. Oh, what put yang suha ya make and try and never stop. Oh, you one man can do you make and try. We come, oh God, to encounter you, Lord, in this place. Oh, I can try like a ching ya kijong, you can try can jano. I can try to ching ya, you can walk no be try. I can ching pang you can try and let no be try Jesus. Oh, hang tava me don't get try, don't get ching pang kia. Hang tava me don't get try get ching map can try Jesus. Oh, ngimane. Oh, we worship you, Lord. Oh, let us exalt His name together forever. I saw the Lord, He heard me and delivered me from all fear. Let us exalt His name together forever. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I saw the Lord, He heard me and delivered me from all fears. Let us exalt His name together forever. Oh, sing His praises, magnify the Lord. At all times I will bless you. His praise shall be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man shall hear of it. The afflicted will be glad. Join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. For the Lord, He heard me and delivered me from all fears. Let us exalt His name together forever. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Pagkipornan kekuyu try. Jikarokin yailo. And sin jangalek and I will try. Was no raiders go yaka. But one begin visa. Lembat na inya pen crow ya who try. Keteng jong. Try you snow yang but pelayangan ajing keteng jamu ngin kintin shadoki banjuku fire to pen crow ya would try keteng jamu ngin kintin shadoki banjuku now what you try you
snow yang matpala yang najing Kerteng jomu ngin kinting shadoki Bom tuku Orion to ben crow ya utrai Kerteng jomu ngin kinting shadoki Bom tuku Now while you try you snow yang matpala yang najing Kerteng jomu ngin kinting shadoki Bom tuku Orion to ben crow ya utrai Orion to ben crow ya utrai Orion to ben crow ya utrai Kerteng jomi long baku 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 baku Just sing it right Kerteng jomi Bungin bermenang step Kerteng jomi long baku baku Just sing it right Kerteng jomi Kerteng jomi long baku Ibran laki pancingan can try, laki kejat kijong me. Oh, don can try, can try, kabakor don tam. Oh, akman jong me can try. Init bandung serang cakak bakor tam dan step. Ini ben I enter the holy of holies. Oh, I enter the holy of holies. Enter through the blood of the Lamb. I enter to worship. I enter to worship you only. I enter to honor. I enter the holy. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship. I enter to worship you only.
ipet ki try sa kajing khoi ka jong me. Oh, we worship you, Jesus. The King of Kings and the Lord of Lords. For your name. For your name is holy. For your name is holy. Kinaman than ban your royal try. Oh, naman ka chikhoy ka jong. Oh, for your name. Oh, for your name is holy. For your name. Song ka tieng jong blay tiek ne ko pon ka jing song kmen ka crown piang so bha ye pastor tiling share nai ka tieng jong blay pen jong i to ina ka jing thap ti ka jam so try ni Hallelujah. Hallelujah. Ni ai ngo yo blay bangi yo pat skani ko we kapor ha ka bangin ang la bangin shash kor ba bangin sngo ya ka ktien ka jong u ka ba un kren shingi. Amen. Tungin play ki donut ki jongi ba bangi yo sngo ya ka ktien ka jong u blay kanum shilong tang kata ka e ka ba an shipen sngo tanat ya ki skor ki jongi. Henry ai bahabang iyo sngowi ka ktien ka jong ublay ka ktien ka jong ublay kan kren siya ki donut kan kren siya ki minsim ki jongi bat ngin long kita ki bali ka ktien ka jong ublay. Amen. Amen. Man la kapor banga yeng ban kren ka ktien ka jong ublay nga sngaw thu kam day ka bor ka jonga kam day ka jing la ka jonga dada nga pai siya ka jing im nga so kumba nga long unworthy Henry nga tip nga yeng hang ni da ka jing IA ka jong ublay. Day tang ka jing IA ka jong u ka ba pinla yang abat. Ka ba pinlong yang kumni kumbangalong. Ka buram baro nga ai siya utray. Ting ai nguru nga ai kublay ay Pastor Danny, ay Apostle, ki ba ai nga kalat man la ka por, mo ki ba pinslor ha ka ban yasam nakakatien ka jong ublay. Bat ha kini ka por nga kwa ha ka ba nginya pai lang bat nga nakashiti ka jong upol. Siya kinong room, kalinong ka bakat lai, kadakot ka bakat way, hadu bakat sao. Ka shiti ka jong upol, siya kinong room, kalinong ka bakat lai, kadakot ka bakat way, hadu ka bakat sao. Kani kanlong ka text, ha ka bangin niya ped, ha kani ka singi. Kaktian jong blay ko ong, bat ya kani, habangi itu ya kaya, baminta, ladabyang kapor yangi, ban kijot, na kabayot ya. Na marminta, kajing pinim ka kam hajan yangi ya ka ba minba ngilangit kamit kata kala nang dir no shibun te kasngi kala jan na markata tungin ya bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum but tungin ya king no ya ki atyar ka jingshai tungin ya yad dale don akor kumba hapersha kasngi ha ki jingye di kiat kinwin but ha ki jingye buat ha ki jingye kai kintay bat ki baya nuti jaklia ha ka baya mai bat ka baya pihun henry tu kopi ya ukris jisu uba utrai bat wat sumar suker lupa ya ka jong ka do kanang ya ka ban pinbrai ya ki jing kwa bamman jongka hangni haba ngilayo sngow ya kini ki dekhot kibla pulia shingi ngiyo i hangni ba upol upen sawa ya kata ka ronsing ka jong u hakaba an kersiu yangi kenang bangin kejot kenang bangin kindet no ha kata ka ba kinjam minsim habang ipet yaki briu ki jong ublay habang ipet yaki banget bonsin ngi syam ba ka kini ki jinglong jong ka jingbam sutnyo ki jinglong jong kata ka jing samthia kilong kita ki jing ki ba penshitom yaki ngiyo iba bun ki kristan bun ki banget ki ba syuyat ya ka jing ka jong ki ka ba syu telun kumtu bad ngiyo iru ba ki don ki balang henry
kata ka jing shitrhem kam don hangta ngim yo i ya ka jing roy ka jongka bat habang ipet ru ya ki balang wat ha ka New Testament ha ka Testament ka bathamai ngi yo i ba ki don ya ki ni ki jing ki ba kiru ki yat leng ba habang ipet ha ka kitab jing pen pau ka lenong ka ba ar ka dokot ka basau hang tu ngi yo i ya ka balang Ephesus kani ka balang kala ino ya kata ka jing ka baning kong ka jongka bat habang ipai pat na ka lenong ka balai jong kani ka kitab jing pen pau ka dokot ka ba khat san bat khat riu hang tu rung yo i ka we pat ka balong ka balang Laodikia bat kani ka balang ru kalong kata ka balang ka basyus at mem kamlong kata ka balang ka badon ya kata ka jing shitrahem but habang ipet ya kini ki dekot ki bangla de ban puli mentan na ka shithi shi ki nong rom ki ba upol utho shi ki banget ki badon ha rom ngiyo i ba upol hang ni usngau don kam ban kentu ya kita ki banget ki badon ha rom ha ka ba kin kindet no ha ka ba kin kijot na kata ka ba yo thia ka ba mut ban kindet no na kata ka jinglong bam sutnyau ka jongki ban kino na kata ka jinglong bam salya ban ukintu yaki ha ka ba kin terno ya kata ka jingjai pde kin terno ya kata ka pop ka badon haki kendiat ngin pet hang ni larang ipet ya ketu ka dekot ka bakat we hang tu ko ong ba kala dap biang ka por yang iban kejot na ka ba yo thia ya ba upol utho ya kani ka shiti tho sya kita ki briu ki bampat shim langit yo blai hinrai utho sya ki banget ki badon harum bat hang ni uong ba kala dap biang ka por yang ngi ban kejot na ka ba yo thia kendiat ngin pet kumno u kristan u yo thia lani kumno ngi yo thia ha kata ka ba kinjam min sim ngala tho hang ne kat tu kat ni teli ki mat ki ban pen i shangi kumno ba u banget u yo thia ka baning kong kalong da ka bam sutnyo ya kita ki pop ha ka donut da ka bam sutnyo da ka bam pla ya kita ki pop ki badon ha ka donut kapen i ya kata ka jinglong ha ka bangi yo thia da ka bangi le sting ha ka bangin puli ya ka tien ka jong blai da ka bangi le sting ha ka bangin duai da ka bangim let sya kita ki jing seng lang lani ngim let sya kita ki jing slok da ka bangim ya lap lani ngim keren sya pang u Jesu kataru ka pen i ya kata ka jing samthia lani kata ka jing yothia ka jongi da ka bangim perkhat ya kata ka jing wan arsien ka jong utrai da ka bangi im na ka binta ya lade bat na ka binta kita ki jing sngow bha ki bangi ngi kwa ban le da ka bangi sngow tenat ban le ya ki we ki kam ban ya ka bangin syakri ya utrai ladang i don ya kum kini ki jinglong kini ki long tang kendiat ki banga nga bu hang nia khamat jongi ha kini ka por ladang i don ya kini ki jinglong ha ka jing em ka jongi ka pen i ba ngiru ngilong kita ki bayo thia ha kata ka ba kenjam min sim bat larangi long kumta larangi sngow tu bangi don ya kum kini ki jinglong ha ka jing em ka jongi nga sngow utrai ukwa ban kintu shangi ha ka ne ka sngi bakala dei ka por yangi ha ka bangin kejot no na kata ka jing yothia kala dei ka por yangi ha ka ba ngin kindit no na kata ka jing samthia but na kata ka jing yothia but ha ka ba ngin itu ya kata ka ya ka shiti kani ka jong upol shikin nong rom ka tu ka lenong ka ba khat we hang tu kong but ya kani habangi itu ya ka ya but ya kani habangi itu ya ka ya kadai ayu syapang kani ka por kadai kaya ayu ha ka ba la penki yangi bangi dei ban kejot ngiyo i hang ni ngi sngow tu kaya ka ba upol ukren hang ni kalong kata ka por ha ka ba ngi dei ban kino na kata ka bangi yo thia ka binta ka ba hapdeng jong kani ka dekhat ka ba khat we
ko ong kum ni kong ladap yang kapor yang ngi ban kejot na ka bayotia tengin puli ke tu ka khot hi barok ko wei kong bat ya ka ni habangi itu ya ka ya ba minta ladap yang kapor yang ngi ban kejot na ka bayotia namar minta ka jing pen im ka kham hajan yang ngi ya ka ba minba ngi langit hi ka dei ka ei ka ni kapor kadon ka baji alam ka jong ublay hatungi yo snow ya kata ka baji ka basawa ublay uong bakam day sure ka por yang ngi hakaba ngindang samthia kam day sure ka por yang ngi hakaba ngindang yothia henry kala day ka por yang ngi way pi way hakaba ngin kejot na kata ka bangi yothia kala day ka step ka ba perngap bat kata ka sngi kala janban poi kala day ka por yang ngi hakaba ngin le ai bat habangi osno ya kani ka baji alam ka basawa kam day yang ngi hakaba ngin pinlip no ya ka bat ngin thia biang henry ka day ka por yang ngi iway piway hakaba ngin kejot ngin kindet no na ka ta ka jing yo thia ka jongi bat bangin yeng bangin le ai bunsin haka jing em ka jongi ru ngi jubu ki alam hakaba ngin kindet na kata ka jing yo thia ka jongi bat don ki por ngi pinlip bat ngi thia biang bat larang ngi thia biang bunsin ngi ju syam baka jing yo thia ka ba arsin ka julong ka jing yo thia ka ba bang bat ngi yo thia slem bat anda habang ngi kindet kapor kalayat bat ngila kerki ban le ya ki ai bat ngas ngau hakane ka sngi utrai wong baka day kapor yang ngi haka bangin kino bat habangi ki ngim day bangin let ban thia biang kala day kata kapor yang ngi haka bangin kejot na kata ka bangi yothia kamut ayu habangi ong hangi ban ngiyo thia ha kata ka bakin jamin sim larangi pet kat kumna ka dictionary ngiyo i baka jingmut jong ka ne ka kintin yo thia kadai kata ka jinglong ha ka ba ngim le ai kamut ngilong inactive ngim tray ai ngim le ai but ngim don ya kata ka jing sngo thu ngilong unconscious ngim sngo thu but kaduna kata ka response ya ki ki baja saudong jongi haki wei ki kintien pat ngilaban batay kumni habang yothia ngim don ya kata ka bor jing sngo thu ngim tip ya ka ka baja saudong jongi namar bangila yothia ka jing shisha kalong bale si don na preng jongi wat ki badon hakane ka jaka ngi don hangne ngi shong ngi snap ya ka tien ka jong ublay henry ngi yothia hakabakin jamin sim hakiwe ki kintien pat ngi laban ong ba ngim long sensitive ya kita ki baja saudong jongi hakata ka bakin jamin sim larang ngi long kita ki briu kibam ju play ya kak tien ka jong ublay ngim ju pule ya kak tien ka jong ublay henry day tang hakas ngi ublay habang ngi once ka yeng ka jong utrai day tang hakum kata ka por ka bang ngi play ba ngi pule ya kak tien ka jong ublay kata ka pen i bang ngi don hapdeng ka jing yothia larang ngi long kita ki briu kibam ju wat ya ka khabat ka jong utrai ngim don por haka bangin shong bangin selok bat utrai haka bangin penlut por haki jing duai henry ngi pai sha utrai tang haki por jong ki jing don kam ki jongi kata ka pen i ya ka jing yothia ka jongi larang long kita ki briu ki bam don ya kata ka jing kuslai lani ngim don ya kata ka jing sngosen ya ki way pat ki mensim ki bajot kataru ka pen i ya ka ka jing yothia ka jongi hakiway ki kintien ngi laban ong ba ngilong unconscious ngilong kita ki bam tip syapang ka jing tray ka jong ublay ngas nga ublay uong kejot ka alam kala sange
Kajing sawa jong kabaji kala sange. Bat minta kala day kaya yangi ha kabangin kejot. Balay ka don kam yangi ha kabangin kejot. Kaktian ka jong ublay ko ong. Ha katu ka dukhat ka bakat way ko ong. Ublay ula ong. Namar minta. Ka jingpin im ka kam hajan yangi. Ya ka ba min ba ngi langit. Balay ka don kam yangi ha kabangin kejot. Ka long namar ba. Ka minta. Kata ka jingpin im ka jongi. Kala kam hajan yangi. Min ba ngi langit. Kamut ayu. Hangi habang ipet ya kini ka kentin jing penim kamut kata ka jing pelat bat upol hangi uong baka jing penim jongi kala kam hajan ban ya kaba ngilangit hakapor kabangi kela kabamut la penim yangi lani la pelat yangi na kata ka bainong jong ka pop hakapor kabangi pediang ya utrai haka jing em ka jongi kalong kata kapor hakabala pelat yangi na kabainong jong kapop. Namar siwa ngidang im hakapop. Bat kaktien ka jong ublay ko ang ba kabainong jong kapop kalong ka jingyap. Bat day hakapor kabangingi pediang ya utray hakadonor ka jongi kumutaw nong pinim jongi la pelat yangi na kata kabainong jong kapop. Bat lanang yay pinim lanang yay pelat yangi malakas ngi nakabor jong kapop. Hoy nilalat na kata kabainong jong kapop. Henry kapop kanang don saudong jongi. Malakas ngi nginang mat ya kita kijing pensyoy. Henry malakas ngi lanang yay penkut yangi. Malakas ngi lanang yay penim ba lanang yay pelat yangi. Na kata kabor jong kapop. Kapop kanang don. Henry kan sa poy kapor ka bakaddo hakaba an sa pinim lani an sa pelat yangi naka jingdon jong kapop. Bat katakan ng kapor hakaba ngin siya don ringkat bat utray Jisu. Henry kay kabangis ngautu hang ni kalong ba la pindep ya kata ka jing pinim haka jing im ka jongi. Henry kadang yay tray malakas ngi haka jing im ka jongi but haka way kas ngi haba u Jisu on one pai ngin sa mat ya kata ka jing pinim ka bapura ngin sa mat ya kata ka jing pinim ka bapura. Shushu habang ipai biang siya kani ka text ka jongi hakani ka sngi ngiyo baka ong ka jing pinim ka kam hajan yangi ya ka ba min ba ngilangit. Hang ni ngiyo ba upol uthaw ya kata ka jing pinim ne kata ka jing dap ne jing long pura jong ka. Kay ka ba ukwa ban pen kan mau yangi haba utho ya kani ka dekhat ka long ba ban pen kan mau yangi ba malakas ngi ngila nang kamjan sya kata ka burom. Ukwa ban pen kan mau yangi ba u Jisu ula kamjan minta ban ya ka ba udon minnin. Hatungi im ya kata ka jing im kabangi kmi lenti ya ka jing wan no ka jong utray. Hakada khat ka bakat ar ngiyo hang ni ngis ngoto baka jingwan ka jong utray kala hajan. Kada khat ka bakat ar kong kamit kata kala nang dir no shibun tekas ngi kala jan. Kamit kata kala nang dir no shibun tekas ngi kala nang jan. Kamit hang ni ka kren ya kata ka ka jigdom. Ya kata ka ya jong ka jingdum. Haka ba ka pop ka jersey. Ka pop ka bon. Ka miru ka kren. Ya kata ka por jong ka jingjenjar. Ka por jong ka jingyam. But haka ni ka dekot. Haba upol ukren siya pang ka ni ka mit. Uya tu baka ni ka por haka baka pop ka jersey ka pop ka bon kan sakut no bat ya ka jingwan ka jong utray kala hajan le singi laban ong ba ar hajar sne minshwa upol ula dep kren ya kani bat hadu minta kampat ja
Henry ngi ngau thu na ka tien ka jong blay. Baka ni kas ngi kalas dang ha u Jesus Christ. Ha ka ba ula job ya ka pop. Ula job ya ka jingyap. Ula job ya u satan. La job ya ka thma. But u Christ ula job ya ka halor ka dengpna. But da ka jing mi pat ka jong u. Kahima jong u kalawan. But ka jing embam jukut ru kalawan. But ka sngi jong ka jingwan arsin. Ka jong u kan sawan. But compare. Lada kala shimpor palat ar hajar snem. Kan ni ka sngi kan wan. But anam don manuru bala ban pensange ya ka. Kumba ka sngi kami mala ka step. Ka jingwan jong utrai ru kalong ka batikna. But ka ni ka sngi kala hajan. But ka ni kalong ka taka jing kermen ka jongi kum ki bangen. Balarang ngim don ya kani ka jing kermen. Hakabangi up ya kata ka jingwan ka jong utrai. Larang ngim don ya kani ka jing kermen bakata ka mit. But bakata ka sngi jong ka jingdum. Ka sngi jong ka pop kin sa letno. But ka sngi jong ka hok. Ka sngi jong ka jingkmen. Haka jing im ka jongi kala hajan. Kumnu ken ngin im hakata ka perthai ka badum. Kumnu ken ngin le. Ngin la ban ya le ya kita ki jing penshoy haka do. Kumnu ken ngin la ban sha ya kita ki jing penshitom na mar ka jinget. Henry day na mar bangi don ya ka jing kermen. Day na mar bangi don ya ka jing kermen. Haka ba utrai. Kata ka sngi kan sa wan haka bangin ya syambat utrai. Kadai kan niken kaba kenyat yangi kadai kan niken kaba penlong yangi banginang yai be bat nginang yai im ya kata ka jing im kaba utrai ukwa bat ngyo I hang ni ngas ngau ba kata ka sngi kam slem shu bat namar ba kata ka sngi kam slem shu kadai yangi haka bangin haban bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum kumbang yo I kata ka dekhot ka bakhat ar kong kamit kalanang yad ka step bat ka sngi kala wan na markata tu ngin ya bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum but tu ngin ya king no ya ki atyar jong ka jingshai na mar kata ka sngi kala hajan hang ni upol ukentu ya ki banget harom uang na mar kata ka sngi kala jan tu ngin ya bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum ukhat ya ki banget ki badan harom ha kaba ken bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum hi ka bible ka batai shaphang ka perthai ka ba pop but kitu ki ba im hapo jong ka kum ka jingdum ngiyo I baka ktien ka jong ublay ko ong shaphang usatan ba kita ki bor ki jong u la batai ki kum kita kinong senshar perthai jong kani ka jingdum ngiyo I kata haka gospel haka shithi ka jong upol ki Ephesus ka lenong ka ba Henry ko dekot ka ba khat ar wang kinong senshar perthai jong kani ka jingdum ngiyo I ru haka shithi kinong Colossae ka lenong ka ba ningkong ka dekot ka ba khat lai hang tu kong baka hima jong u kadai ka hima jong ka jingdum bat ya ka jing shempang jong ki bamnget la pendum no kat kum ka shithi kinong Ephesus ka lenong ka ba saw ba dekot ka ba khat pra ban ngiyo I ru haka shithi ka ba arsh kinong Corinth ka lenong ka ba saw ka dekot ka ba saw hang tu kong ba uta ublay jong kani ka perthai ula pen matla no ya ki jingmut jong kita ki bamnget ngiyo I pede haka gospel kat kum u Yohanes ka lenong ka ba lai ka dekot ka ba khat khandai hang tu u Jisu wang ba ki briu kila ya it khamtam ya ka jingdum ban ya ka jingshai na ba ki long bamman ki jingle jong ki briu ki ya it khamtam ya ka jingdum ban ya ka jingshai na ba ki long bamman kita ki jingle ki jong ki kak tien ka jong blay ka ya thu singi kong ba u Jisu ulong u jingshai jong ka perthai bat ladangi bot ya u nginom ya chu haka jingdum
Henry ngin don ya ka jing shai ha ka jing im ka jongi ngio I ya ka takat kum na ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka ba pra ka dokot ka ba khat ar bat ka lenong ka ba khat ar ka dokot ka ba lai phusan ha ka ba ka ya thu shingi ba u Jesu u long ma u ta u jing shai jong ka perthei bat lada ngi bod ya u lada ngi eat ya u ngiru nginum ya shu ha ka jingdum Henry ngin don ha ka jing shai habang ipai biang siya ka dokot ka bakat ar jong ka ni ka Rome kat lai hang ning yu iba ka kot yangi ha ka bangin lao no ne lot no ya kita ki jan pong jong ka jingdum hi kong tungin bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum hi bat ngin pong no de ki ngin pong no de ki we ka kot yangi ha ka bangin lao no ya ka ta ka bala rim bat bangin pong no da ka ta ka bathamai hi kong tungin ya bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum bat tungin ya king no ya ki atyar jong ka jingshai hasiwa bangin le kumta hasiwa bangin lao no ngin bread no bangin pong de kita ki atyar jong ka jingshai ngin pet ki kita ki jingle jong ka jingdum ki kita ki jingle jong ka jingdum ka ba u pol hang ni u kentu ya ki banget harom hakabakin bread no ya ki kini ki jingle jong ka jingdum ki dai kita ki jingle jong ka do ki jingle jong ka do ki bangile ki belong persya ya ka jing ko jong ublay ki long kita ki jingle jong ka jingdum ki ba me dai ba ka mon ka jong ublay ki bangi sngo tu ki bang ngim dai ban le ki ba pen sngo si ya ublay kita ki dai ki jingle jong ka jingdum but habangi le ya kini ki penjengai no yang ina ublay upol utho si ki banget ha Ephesus kat kum ka Ephesus ka lenong ka basan ka dokot ka bakat we hang tuwang but to what ya shanglem but kita ki bam seiso jong ka jingdum Henry kamtam pen rem yaki hi ukentu yaki banget wang what ya shanglem what don benta but kita ki kam bam seiso jong ka jingdum Bat ngiyo iru Yohanes haka shiti ka beningkong ka jong Yohanes ka lenong ka beningkong ka dokot ka ba Henry hang tukong ladangi ong bangi don ka jing selok lembat bat ngi yat ha kata ka jingdum ngi lamler bat ngimle ya ka jing shisha habang ila don yu try ka jing em ka jongi ngi don yu ni jing shy jong ka perthai ka deyangi ha ka bangin yat ha ka jing shy Henry lada ngidang don pede kata ka jing selok bat ka jingdum lada ngidang yat bat kata ka jingdum hang ni Yohanes wang bangi lamler bat ngimle ya ka jing shisha ngidai ban sange no na ka bale ya ki ba pensngosi ya ublay bat ka ba khanglat yangi ha ka bangin don ya kata ka jing selok bat hu kanu ka jinglong bamman lada ka long kata ka jingmlin ka basniu ka bangingi le Lada kalong ki kentien ki basniu ki bangingi cukren. Lada kilong kita kijing perkat ki bathala. Ki bangingi perkat. Lani ki bangingi buah ka jingmut ka jongi. Ki jingmut ki balong kenja do. Lada ki ngi be ya kita kijing snau bah ka perthai. Lada ngi le bam senyo ya ka ketien ka jong ublay. Kini kilong kita kijing le jong ka jingdom kijing le jong ka do ngas ngo bau try ong shingi kene ka sngi bangi don kam bangi dong em ya ka do nang menem step I elder lana idang kren ha ka English service I kren ya kata ka jinglong brau ya ka pop larangi penmlin ban le ya ka pop ngilong kita kimrau jong ka pop Henry ha bangila don ya ukres ha ka jingem ka jongi la pelat yang ina ka pop But utry kwa yang i bangin long kita kimrau jong ka pop Henry ukwa yang i bangin long kita kimrau jong ka hok bangin long kita kimrau ki jong ublay kadai yang i haka bangin ino ya kita ki jingle jong ka do haka jing em ka jongi kadon kam yang i upol wang hang ni bread no ya kita ki jingle jong ka jingdom ukentu Yaki banget harum hakabakin ino kin weng no kin buno sharun ya kita ki jingle jong ka do bad habang ipuli ya kane ka dokhat hang ni ngis ngau thu kane ka dokhat ka bakhat lai hang ni ngio I ba upol ukam batai ya kita ki jingle ki bangi dei ban bread no hoi ki jingle jong ka do ngis ngau thu kita ki jingmlen ki basniu ki bangi ngi le ki
ki kentien ki bas niu ki bangi kren kita ki jinglong ki bangi le ki bangi pensngau si u blei henry hakane ka dokhat ka bakhalai upol uda khambatai ya kita ki jingle ki bangi dei ban bread no tungin pet biang ikan ka dokhat ka bakhalai rom khatlai kong tu ngin ya yat da le don akor kumba ha persya kasngi haki jinge di kyat kenwin bat haka jinge buat haki jinge kai kentei bat kibian nuti jaklia haka baya mai bat kabaya pihun hang ni upol udah ban yakini kibangi day bangin bread naka jingem ka jongi haba upol utho yakini ka shiti utho ashiki banget shiki brio ki bang pat nget Lesi pilaban ong balengi kren ya kini hakum kini ka jaka haka yeng ka jong utrai. Henry haka tu ka por wat ki banget ki badan. Haka tu ka por haka ni ka jaka upol u address syaki. Tang haka ni ka shiti shiki nong Rome. Henry ngiyo wat haka shiti shiki nong Corinth. Ngiyo haka shiti shiki nong Ephesus. Haka shiti shiki nong Thessaloniru. Upol uban ya ki banget. Haka ba ken haban bread no ya kita ki jingle jong ka do. But habang ipet ya kini ka dokhat ka ba khatlai hang ni. Ka ba ningkong ka bang ngiyo hang ni. Kata ka bang haban bread no na ka jingem ka jong ikalong. Ka jingya di kiat kenwin but ki jingya buat. But upol ubatay haka shiti shikinong Galatia kalinong kabasan kadukot kaba arpuwe ba kata ka jing dikyat kenwin ba kata ka jing kerni haka ba dikyat ba ka jing buat kidai kita ki jingle jong ka do ba kini kimlong ki ba day yangi kum ki banget haka bangin le yaki kaba ar pada ka jingle jong ka do lani kata ki jingle jong ka jingdom Kibang yo ina kani ka dokhat ka bakhat lai ka day ka jingya kai kentei bat ka bayan nuti jaklia ka jingya kai kentei bat ka bayan nuti jaklia kani ka thau ya ka ta ka jing shongkha shabar na ka jingya tho shongkurim bat ka ba ar pade ka ka bang yo hang ne ka lang ka ta ka jing kwa brai bat ka jing im jong ka jing long auria larangi pet na ka shithi Sikinong Galatia ka lenong kabasan ka dokhat ka bakat kandai hang ne ngin yo bakini kidai ki jingle jong ka do kini kidai kidai kita ki jingle jong ka do ki jingle jong ka jingdum but shu ngi yo haka shiti sikinong Rome haka shiti sikinong Ephesus ka lenong kabasaw ka dokhat ka bakat kandai bat arpo ngi yo bakini ki jingle kidai jong kita ki briu ki bamnget hau Chris kita ki balle ya kene kata ka jing ya kai kentei kata ka jing ya nuti ka jing em ya ka jing em ka ba auria ka jing em jong ka jing brai kata kam dei ka jing em jong ki banget henry ka dei kata ki jong ki briu ki bamnget yo Chris bat ka tien ka jong ublei ko ong ki gentle ki bam itu ya u Jisu Ban yo haka Ephesus ka lendong ka basan ka dokhat ka balai hadu khat ar hang tu ka batai shingi balada ngidang le yakini shabar na ka jinge tho shongkurim ka pini bangidang le ya kita ki jingle jong ka jingdom ka balai pat ka jingle jong ka jingdom ka bang yo na ka ni ka dokhat ka bakhat lai ka long ka baya mai bat ka baya pihun ka baya mai bat ka baya pihun teng is ngo kum bakini kim lelei Nisong kumba habang iya mai laningi kadon kata kajing pihun hangi nisong kumba kani kam lelei Henry kini kilong persya ya ka hukum hakabangin iway ya iway Kaktian ka jong ublay ka kwat yangi hakabangin iway ya iway lada kadon kata kajing ya mai hapreng jongi lada kadon kata kajing ya pihun hapreng jongi kapin iba kamdon kata kajing ya bar kata kalong persya ya ka ka ba ublay ukwa nangi lani kata ka ka ba ublay uhukum yangi hoy haka ktian khasi ka syong bet kata ka jing ya mai henry la rangi pet haka ktian pareng ko ong strive kani ka ktian kamut ka jing ya le ka jing ya le haka bangi kwa banlong ningkong at all cost kamut haka no ka rukom ngin long ningkong Lani haka nuka rukom wala da kalong da kalta linti bamday
Kadon kata ka jing yale. Bar ka jing pihun pada kamut hakabangi bishni ladengi dom yakiwei habaki le bha bat yala dia pada ngim kot chata. Ngi haban pet yok ngidon ya kum kata ka jinglong nani ngidon ya kum kata ka jing ka jinglong ha ka jing em ka jongi hakaba habang yo i ki we beki le bha habang yo i beki we ki kham ya chaprang ngis ngo dom lani ngis ngo bishni kata ka dei ka jing le jong ka do hang ni upol wang ba ngi haban bread no ya kata kini kita ki artali ki pop ki bangi buri haka donut ka jongi ni buri haka donut ka jongi menrei ngi don kambangin ken mau bakum ki banget ngim dei bandon ya kita kini kita ki jinglong jong ka jingdum bat kim dei bandon jaka haka jingim ka jongi kamit kaktin jong blek ong bakamit kala jan ban kutno bat kala dei ka poringi haka bangi haban kelyang laningi haban launo ya kita ki jan pong ki jongi ka ong ka tu ka dokhat ang tu kong bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum bat ngin king no ya kita ki atiar jong ka jingshai ngin king no ya kita ki atiar jong ka jingshai bat ka dei ka poringi haka bangin itu ya kita ki jingle jong ka jingdum kiri ka por hakaba kita ki pop ki bangila bat ki bla bat ya ka jing em ka jongi ki pop ki ba sno ha ka jing em ka jongi ki bangi yaile kadai yangi hakaba ngin haban shim ya ka rai hakaba ngin haban buno ngi haban kenno ngi haban sangeno ban le yaki bat kadai ka por hakaba ngi haban shim ya ka takarai bangin bread no yaki sharot ngi de ban sangeno ban le kai bat ki le singila ya shaslem bat kita ki pop le singila ya shaslem bat kita ki jingmlen ki bangim dei ban don ha ka jing em ka jongi ngas ngau hakane ka sngi u try u kwa ban kren shingi we baka dei ka poringi hakabangi haban launo ya kita kadai ka poringi hakabangi haban sangeno le singi ngau tenat ban penhun ya kita ki jing brai le singi ngau tenat ban le ya kita ki basniu henry ngas ngau hakane ka sngi u try u kwa ban kren shingi kala dei ka poringi hakabangin haban ino ya kita ki jingle jong ka jingdum kadai ka poringi hakabangi haban launo ya kita ki babat ya ka jing em ka jongi namar kini ki penjnga yang ino blay kadai ka poringi hakabangi haban launo ya ki ngi im hakita kisngi hakabaka jingwan ka jong try kala hajan ngim dai shu banyele kai ladang ngim kwa bo try un one but un lap yangi bangidang don hap deng kita ki jingle jong ka jingdom kadai yangi hakane kasngi hakabangi haban launo ban bread no ban bono yaki bat bangin phongpat ya kita ki atiar jong ka jingshai bread no yakini ki pop da kata kajing ia ka jong ublay kajing ia ka jong ublay ka dabbyang ha kajing em ka jongi da ladi nginum la henry ngin pet show try ula de ban shim ya kita ki pop ki jongi to nginum yu ya kata ka ka ba try ula de ban le bat to ngin shim ya kata kajing ia ka jongu kaban pela yangi hakabangin job ya kita ki jing telot ki badon haka jing em ka jongi bat ngi don ruyo mensim bakun uban ya rap yangi bat ngi don kita ki jing kular ki jong blay bantay ya ki jing em ki jongi tungin bat ya kini haka jing em ka jongi kanang ba nginum pensngau ba ya kata ka do ka jongi bat tungin pong no ngin king no ya kita ki atiar jong ka jing shai kadokhat ka bakhat ar kong kamit kata kala nang dir no shibun te kasngi kala jan na markata tungin ya bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum bat tungin ya king no ya ki atiar jong ka jingshai ki atiar jong ka jingshai ki de kita ki atiar ki bangin ya da lani ngin le persha haba ka jing penshoy ka wan ha ka jing em ka jongi ka jing penshoy jong ka pop ka wan ka pop ka pa
kapop ka kering henry ngi don ni kini ki atyar jong ka jing shai ki ba u blay u ai shingi haka bangin la bangin yeng bangin yale persha yaki tungin king ya kita ki atyar jong ka jing shai namar ba u blay ulong ka jing shai bat kum ke banget ngilong kita ki kun jong ka jing shai kini kita ki long ki atyar ki bangi deban pendankam haka bangin yeng banyale persya ya kita ki jing sneu jong ka jingdom da mensim bakut haka shiti shikinong Ephesus ka lenong ka bahen riu ka dokot ka ba shipo hadu ka ba khat pra ngiyo i ba u blay u ai shingi ya kita ki jingking atyar ki bangi day ban pong bat kita ki long ka jing shisha jong u blay kabangi panpo ya ladi bangin le persya ya kita kijing syukur kijong usatan u syukur wang amlelei lada pile ya ketuka pop amlelei lada pi perkat kibathala amlelei lada pi keren sneu kita kidai tang kijing syukur ken mau ngidon ya kata kijing shisha kajong ublay tungen panpo ya ladi da kata kajing shisha kajong ublay haka bangin le persya ya kita kijing syukur kijong usatan ngidan ka hak kajong ukris haka bangin yeng ya le persya ya kita kijing mudoi kijong usatan umudoi persya yangi henry ngidan ya ka hak kajong ukris bat ngiyeng kum kita ki ba hak hak jong ublay namar kata ka hak kajong ukris ngidon ya kita ka jingsuk ka jing map ka jong ublay ka bangilaban job no ya kita ki jing penken mau ki jong usatan ya kita ki jing bamla ki jongi bat ngidon ya kita ka jingsuk ka ba pela yangi ha ka bangin shanya ha ki jing kular ki jong ublay ha ba ki jing artatien ki wan ngidon ya kita ka jing dakli ka ba ya da ya kita ki jing mut jing perkat ki jongi haka jingmut ka jongi kilaban wan ban her kita ki jingmut ki bathala ki jingmut ki basniu henry tungin ken mau ngin pong ya kata ka jing dakli ka banya da ya ka jingmut jing perkat ka jongi na kita ki ki basniu na kita ki ki bathala na kita ki ki bejabo tungin pong ya kata ka jing dakli haka ba nginong perkat ya kita ki ki basniu henry ngin perkat ya ki babha ki badan buram ki badan yo yaro ki bakut ngidon ru ya kasti kabaya dayangi kasti kabaya dayangi na kita ki khnam jong kajing artatin na kita ki khnam jong kajing shepting kajing sharem ngidon ya kasti kabanya dayangi na kita ki khnam jong kajing brai ki khnam jong kajing sarong ki bau baman utbu persya yangi ngin bat ya kini kasti ka bau blay u ai hakaba ngin laban pinlip ya baro kita ki khnam ki bau baman utau persya yangi ngidon ru ngin pong ngin bat ya kata ka watlam ka jong mensim ka balong ka ktien ka jong blay haka bangin yeng persya yo satan ngin mat yo haba wan ban pensya yangi ka dan kam yangi haka bangin bat ya kani ka ktien ka jong blay bat ngin ya le yo da ka ktien ka jong blay tungin pong ya kani ka atyar bat ngi danru eka wei ka atyar ka belong ka jingduai bat kerpa dak mat ublay haka por ka ba ubaman ule jubor yangi ngin bat ngin pong ya kini ki atyar jong ka jingshai bat kini ki atyar kilong ki badan kam kenang bangin im ya kata ka jing im ka ba job Syusyung habangi pet naka shiti ka ba ar ka jong Petros ka lenong ka ba ningkong ka dekot ka ba san hadu ka ba kendai ngiyo i ba ublay u ai shingi ki atyar ki banyale persya ki ba laban penklan yangi bat ban yarap yangi hakata ka jingyat ba rew blay ka jongi ka shiti ka ba ar u Petros ka lenong ka ba ningkong ka dekot ka ba san hadu ka ba kendai hakini kidu khot ngiu i ba u Petros u hikai yangi bangi dei ban penlang hakata ka jinget ka jongi ya ka jingbha ka jingtip ka bor halor ladi ka jing yaisha ka jing real blay ka jing it para banget bat ka jing it
Ngidan kamban don ya kini ki jinglong haka jing em ka jongi. But u Petros, u Asya, u penskem yangi bangin long ki basaiso lada ngile kumni. Ngi penlang haka taka jinget ka jongi ya kata ka jing bha, ka jing tip, ka bor halor ladi, kata ka jing yaisha ka jing riublay. But haba ngi don ya kini ki atiar haka jing em ka jongi. Nginyo I bangin long kita ki briu ki basaiso haka jing em. Kum jorung yo I haka shiti ka beningkong skinong Thessaloni ka lenong ka basan ka dekot ka bapra hang tu kong Henry mangi habangi long ki jong ka sngi tung nya long adakar ki ba phong ka jingya da shadem jong ka jinget bat ka jing it bat ka jing kermen ka jing penim kum ka jingya da kli hi ngi don ya kita habangi ngi long ki jong ka sngi kadon kami ngi bangin em kata ka jing em ka badon akor ngidon kamban em kata ka jing em ka balong adakar bat ngin pong ya kata ka jing da shadem ka jinget ka jing it bat ngidon kata ka jing kermen ka jing penim kum kata ka jing da kli ka jinget ka jing it bat ka jing kermen kilong kita ki atiar jong ki banget persya ya kita ki nong shun jong ka jing dum te habala ong yangi bangi de ban king ya kita ki atiar jong ka jing shai Ngiyo I baka jing shai ka yang persya ya ka jingdum. Ka jing shai ka long persya ya ka jingdum. I ka jingdum kan penle yang I haka bangin le ya ka ka basniu. Kat baka jing shai pat ka khot yang I sya ka hok. Ka jingdum ka penlong yang I haka bangin thok. Kapelong yangi hakabangin syukor, kapelong yangi hakabangin hikay bakla, kat baka jing syai pat, kapenkop bor yangi hakabangin kren ya ka jing shisha, kum kata ka nongrim jong ka jing im. Ka jing dum kawan ra ya ka jing syeptieng, banginum laban im. Kata ka jing im ka bajop kum ki kristan. Henry ka jing syai ka ai hangi ya kata ka jing snows kem bangin shania hau kris. Am ha ka bor ka jongi Henry bangin shania hau kris. Bad bangin ngin tip bada ka bor ka jongi ngimlong ai Henry ka bor ka jong kris ka badon hapo jongi kan penla yangi. Ka jing dum ka penlong yangi ha ka bangin batnot yakiway. Bangin umap Henry ka jing shai ka khot yangi bangin it kumba ukris it ka jing shai ka khot yangi haka bangin map yaki way kumba ukris umap yangi bat ka jing shai ka khot yangi haka bangin la bangin pedang yaki way hapedeng ki jing telot hapedeng ki jing duna ki jongki ngin la ban pedang yaki kumba ukris upedang yangi. Ka jingdom kawan ra ya ka jing diaw kawan ra ya kata ka jingret mensim Henry ka jing shai ka penlong yangi bangin im ha ka jing kermen ki batikna halor ka ka ba ukris ula de banle na ka benta jongi ngiyo I ha ka dakhat ka ba khatsaw jong ka ni ka lenong ka jong upol si kinong room kalenong kabakat lai hang tu ko ang Henry tu kopi ya u Jesus Christ uba utrai kopi ya u Jesus Christ uba utrai but what sumar sukher lupa ya ka jong ka do what sumar sukher lupa ya ka jong ka do kanang ya ka ban penbrai ya ki jing kwa baman jong ka hang ni upol ukhat ya ki banget harum uang kopi ya u Jesus Christ uba utrai. Ban kop ya u Jesus Christ kamut ban pensngau bha ya u halor ki baro. Ban kata kaja habangi king ya ki atyar ki jong ublay. Ngi kop ya u Christ habangi pensngau bha ya ladi ha u. Habangi perkat bat ngi puson ya ka jing shisha. Habangi perkat ya ka hok. Habangi perkat siapang ka gospel jong ka jing suk ka jing penem ka jong o ngi kop yaw Chris ya kata ka kten ka jong o habangi don ya kata ka jinget ha o ka ka bangi day ban pong kum ki kristan ngi day ban kop ya u Jisu upol hang ni wang kopi ya u Jisu Chris uba utrai kop ya kata ka jing itenat ka jong o kop ya ka jing babriw ka jong u kop ya ka jing khot ka jong u kop ya ka hok ka jong u
Kop ya kata ka jeng long ngor ka jong u. Kop ya kata ka jeng long red ka jong u. Kop ya kata ka jeng isnei ka jong u. Kop ya kata ka jeng start ka jong u. Kop ya ka jeng mab. Kop ya kata ka jeng shitraham. But kop ya ka jeng it ka jong u. Kata ka di ka ka ba utrai ukwa yang i bangin don. Bangin pong. Bangin kop haladi. Ya kita ki jeng long ki jong u. Habangi kop ya u haka jing em ka jongi. Kado kanumla ban sensyar yangi. Kita ki jing brai jong kado kinumla ban ne don bor halor ka jing em ka jongi. Ban nginum em syu haka bangin pensngau bha ya kado. Kita ki jing kwa brai, kita ki jing baman baro kin jano habangi kop ya u kris haka jing em ka jongi. Kaktien ka jong ublay hang ni ko. Kopi ya Jesus Christ uba utrai. Hasyo abangan penkut. Ngaku abangan ngan keli iway. Kentop ya ladi. Hatu ngiyo tia. Tungin pet ya ke jing em ke jongi. Hatu ngiyo tia. Hatu ngilong kita ki bam sudnyo. Hatu ngilong kita ki bam perkat ya ke babam jukut. Hatu ngitat hakata ka jing syakri ka jongi ya utrai. Larangi long kumta. Kadi ka poringi haka bangin kejot na kata ka jinglong. Baka de ka poringi haka bangin kela bat bangin san biang haka ta ka jinglong mensim. Ikata ka met kan sakut no ka tien ka jong blay ka ong. Kan ka jingwan ka jong utrai ka lahajan. Bat larangi dang yo tia nginum long kita ki bela kre banya syam bat utrai. Kum ki khon jong ka jing shai om jong ka ta ka met. Tungin ya bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum. Tungin bread no ya kita ki jingle jong ka do ki badon ha ka jingem ka jongi. Bat tungin im syu ha ka pop. Tungin kop no ya kita ki atiar jong ka jing shai. Ki banya rap yang i ha ka bangin la bangin yeng banya le persya. Ya kata ka pop kata ka jing pensyai ka bukan persya ya ka jingem ka jongi. Bat tu ha ka ne ka sngi ngin kop ya Jesus Christ haka jing em ka jongi. Ngin kop ya kita ki jing long ki jong u haka jing em ka jongi. Ngin kop ya kata ka jing khod ka jong u. Ngin kop ya kata ka hok ka jong u. Ngin kop ya kata ka jing long ngor ka jong u haka jing em ka jongi. Tungin kop ya utrai haka jing em ka jongi. Bat tungin yad kaktin ka jong blehang tukong. Tungin yad da ka balik don akor. Klem da ailat ya ka do ban le ya kita ki jing kwa baman jong ka. Kakuat yang ini, haka bangin yad adakar. Nginum im kita ki jing im ki balong careless, ki bang perkat. Henry kakuat yang ini kong tu yad tak badan akor, tu yad adakar. Tungin pet ya ki jing im ki jongi kani kapor. Tungin itu ya kata kaya. Ay bangin kijot nakabayo tiya. Namar ba kata ka jing pinim ka jongi kalakam hajan. Kamit kaktin jong blek ong baka mit kalanang dir no shibon te kasngi kalajan. Ay bada ka jing slur. Bada kata ka jing snows kem ngin laban ong one try Jesus. Toh ni kapor ngin siyam kandiat kapor hakabangin yet yaladi. Ngin yet ila dia teng ngim sngau thu ya ka jinglong ka jongi. Henry tungin sya ya utrai ba un yet ya ka jingem ka jongi. Lesi ka don ka ha ka jingem ka jongi. Kabangi don kam lesi ngila le kai barka. Ngila tolerate slam barka pop ha ka jingem ka jongi. Ngas ngau kan nge ka de ka ski ka ba utrai ukwa ban kren shingi. Bread no ya kita ki baro ki ba fila tolerate baro shikata. Pila le ya kita bread no hakane kasngi. Pai syanga, one syanga, kup yanga. Tungin sya yu try, baun yit ya ka jingem ka jongi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Ko pa blay ba iya jonga. Ngiwanak mat jong mi kin ko pa kung bangilong kin ko try.
Kung bangilong ko pangi wan ken ko try me yo I yangi metep yangi kamdon ka ay ko bangila bangin bori na kamadjong me ko pa ngilong kum kata ka kot ka ba play ken ko try but me yo ilot yangi ken ko try ngi dwaya ka ne ka sngi ken ko pa blay bi e jonga hakaba men yet ya ka jingem ka jongi ken ko try yet ya ka ba jeliu tam ka jingem ka jongi ken ko try lara don ka no ken ko try kita ki jingle ken ko try ki balong bamman ha ka jingem ka jongi kinu ki jingle jong ka do ken ko try ki banang ya sno ha ka jingem ka jongi ngi dwai ko pa blay bi e jonga try weng no ya kita na ka jingem ka jongi ken ko try try ngi pan map na mekin ko pa ngi pan map na mekin ko try ladang ilayay shas lembar kita ki pop ken ko try ladang ilayay shas lembar kita ki jinglen ki bas neo ken ko try ladang ilayay shas lem ken ko try ba kita ki jinglong ken ko try ki ba pen snow si yame kumne kum bangilong ko pa ngi wan bar ngi dwai ken ko try pen ko ya ka donor ka jongi pen ko ya ka jingem ka jongi ken ko try weng no ken ko pa kita ki ak baro ken ko try ki jingle jong ka do ki nang ai don ba ki nang ai sno hangi ken ko try pen de kot no kita ki kendri ko try ki batte ya ka jingem ka jongi ken ko try bar ya rab yangi ken ko try bangin la bangin ya ka ta ka jing shai ka jong me ken ko try a baby e jonga ngi wan ko pa ngi wan akmat jong me ken ko try yet yang ikan ko try ya rabi ikan ko try ka bangin la kan ko try ban kop ya me kan ko try ban kop ya me ka jingem ka jong ikan ko try ban kop ya ka ta ka jinglong khoi ka jinglong snor ka jinglong hok kan ko try ban kop ya ka ta ka jing snor red kan ko try ban kop kan ko try ya me kan ko pa baby e jonga kanang ba ka ta ka do kanum la kan ko try ban ke clear kan ko try ai kan ko pa ba men sim jong me kan ko try kita ki jingle jong ka dog ko try laban penyap terano na ka jingem ka jongi kan ko pa baby e jonga but ai ko pa ba men sim ko jong me onang ya lam ya ka jingem ka jongi kan ko try bangin num pin sngow bha ya ka ta ka do ba kita ki jing kwa baman ki jong ka kan ko try Henry ya rap ingi kan ko try bangin la bangin im kan ko pa ban im ban pin sngow bha ya me kan ko try a baby e jonga try kum bangilong kan ko try ngi pen thali ya la dia khmat jong me kan ko try ngi the noi ka donor ka jingem ka jongi ha me kan ko pa baby e jonga try a baby e jonga ya rap ingi way kan ko try a baby e jonga bangin la bangin im ka ta ka jingem ka ba khot ka jingem ka ba pin sngow bha ya me kan ko try a baby e jonga try shima me ki jing em ki jongi ngi IT yela dia shame kan ko pa ngi on kublai shibon ko try ba me wan ban crunch ngi kan ka sngi kan ko try kublai shibon ka tien ka jong me kan ko try ka ba yai pen kan mau ngi kan ko try ba ka ta ka sngi ka jong me ka la jan kan ko try ba try ngi la nang kham jan shi ka ta ka buram kan ko pa baby e jonga try ngem kwa kan ko try ban do no kan ko try ngem kwa ban do no kan ko try ya ka ta ka buram ka jong me kan ko try Henry try a baby e jonga bahaba ma mimi wan kan ko pa ngin long kloy kan ko try ban ya shambat me kan ko try a baby e jonga try ka pop kan num bat yang kan ko try a baby e jonga Henry nginang la kan ko try ban ya pen ko yela dia kan ko try da ka bor ka jing Henry da ka bor ka jing ia ka jong me ba da men sim u jong me kan ko try shema me kan ko pa ki jing em ki jongi ngi IT shema kan ko pa ngi ai ngo ya me kan ko try long bala ker kui ka kateng ka jong me ngi ai shimi ka buram ka jingo ka jingi yaro baro ka long ka jong me kini baro ngi dwai ngi pan ha ka kerteng ka jong Jesu amen tinga ai ngo yo try pat kini ka por pede nga IT shay pastor bin shim kini ka por to yang lang ni ko por karpar ye merit inuan ban lai ngi de jing ko jong try ko pa trong i wom neng hawan na khamat trong mi ko try ban ai ngu ya mi able nam takak tin ko trong mi ko try ko bak ren sangi able trong a try ko ba me molecular ko try pan wan biang sang ne ko pathai ko try wat bal dam me pan tot ko try
mem nam pentut el jong ka tin ko trai nam ka tin ka jong me ka ong ko trai Hebrew rew khat pra ko ong ba it is impossible for God to lie trai ablay mem long ublay uba syukur mereka ka melekren ko trai kan jabat kan long sisya ko trai melajan panwan ko trai ya rab ki khon ki jong me hakabalang ko trai ablay bakin pen khoj badai pen khoj ko trai ko makak tin ka jong me malakren hane kasngiang bak sakri ka jong me ko trai ka balang ka jong me kan long ka bakhoj ko trai iharap iki ka jing long briu ko trai ka jing trot ka jong ki hne de ka bor ka jong me ko trai ngin la ban lek yaki aka barok ko trai nga aingu ya men ka tin ka jong me ko pa ka bakren sangi kan ka sangi ko trai nga duai ko trai ka bawai no ngin mi no ne kamra ko trai to ai ba ka jing iba ka jong blei ko pa jong i bom neng ka jing ai ka jong khun jong me Jesus Christ bat ka jing trok bat yang man si makhoi kan don rangkat bat ni bat kum chu ki rongai ka badan ka leng so dong ka pathai man ta bat sabam chu ko ro amen